Nalol ki khaplang ya the so karkhal Kublai pi ke pelok perjor barok ke baju semut nal besngap ya ke video ha kan ke channel. Te perlok ha kan ke video menta tung ne pej saya kan ko pat ka khwai khabam ka bade ka khat riu trik menta ble pra arajar apun riu. Te menta kat ba pjang pej ya ke jing the do kha ka bade ha kan ke jaka nganang puleno ya kan ke notis nadu ka basdam. Ya wan seka jing khwai khabam ya ka ben penyaj tai ba w krim bat ki parlok kajaka kreh bom kenyo kabadan mar persya bat kajaka baju pendong fit ha tengah ha kapung joy kong kebil mon mar banyang ka tarik kade khat riu trik nei pra arajara pun riu ka bahap ha kasngi sande ka por khwai kan dei si phobaje min step kan kut lai baje janmit kador junga bai tiket kadai sanspa tengka shirwing wei khwai ki jing ai subha pat kilong kumne ubaneng kong unyo silak uba ar phawajar uba lai ar phawajar uba saw phawajar uba san si phawajar ki kon solution price kidon ar phawtli ki banayo khat sanspa khataspa marwei bat kuma supun kenmau ba om ju ai khwai sngi ha kate kapung nang takan donro sakalo gidro ha kate kasngi ha ka baka price kun kong jong kalo gidro kan ai daka song pisa ka ba slak tengka lane daka martikar kabarim ka price ka ar kade ar phawajar ka balai kade phawajar ka basaw kade san hajar bat ka basandro kan dei san hajar ka dor jong bai tiket lo gidro kade shispa tengka ka wei tiket bat san spa tengka penyo sibuk na kamta ka ji kop khwai dukha an syawan bujaka da temporary sticker hakate ka juhi kasngi kata haka khat riu trik bne pra arajara pun riu na duka por prabaje min step namar ka por stang khwai ka dei ka por si phobaje kan ba ka por ban stang ban bujaka an syawan bu jaka da temporary sticker na duka por prabaje min step ki kendon kenlong ko bajulong ha kwe pat competition khwai bat nolol kidok karim na de banthe do khat thamai lai kuntala kan riu trik ne pra arjar pun riu hagapor minstep en sya bantheu lut ye ki jai do kha kibami na kapung bat om sya ban wan di jing di na mal le ban ai wai lupa en sya tang tu ginong diwi di kenyang bat jing bam do kha te nak banta ka jing tip ko company pilar ban phun ha kini kinibar kibadon ha kani notice te perlok nakam ta jing tu gibala ban le chimta ha kan ka khwai khabam ka ha pa kisanderu kila ban le bat nakam ta jing tu perlok ki bom la ban le ro was ngau ei namal ka jing mtip junga ka dei nakam ta jing tu perlok gibala ban le chimta ka khwai khabam wala ka ha ka sngi sanderu ku ble shibon nalol ki khaplang ya the so karkhal Hello dapat semua. Malik ne? Malik. Malik kepung. Kepung. Ya. Siap. Pi mas pi. Ambil dong. Siap. Nanteng. Apa? Siap.
กาNgawar perlok aga sandal trik bukwa panukan sim ya kelak sebab panuan Ama